stai jing sya kadai kejaka ka bangi tumu ban lek tang bah ka bakadu te gipoi ka ba du kam tan ka dau jong ka jing khang no jong ka haba wan ka slap prau kum ne te mabun te du ki kam ki jam ki bangi haban cross lang bakawa nalor bom don jingking te perlok projor tas ngi ngadon benu gai Jisha ngi tu ban lek long ban tai na wa ban cross tai siliang nomor ba kadon ka kam ka bangi ko ban lek tai nalor la khruit ka bayong kli ba sha slap te henrei ka jing ngosi ka long ba ni mi asyu ban cross tang na ka dau ba ka khruit ka ni ka slap ishi poi ha ka du kam kut ha ka ba sha khang lenti berobor kum ni te yap jabi du bela du sngi tang na kadau ba de api pi ko ka la he ba ni jing sha ngi thu ngi hap de ban yat long ba jo ni ka lenti man lek bela sta sliang te na kadau jo ka jing khang lenti te la la kut lat kut lenti tas ngi tang bang im la le syu nomor ba ka ni ka de ka bor mariang Henry ngi sngo pat yu bu try nong bu nong thau ba ai ngi ni ka slap na mar da klem slap rum long Henry la da slap ru ngi du kam hi tang ba ni ju yok nyum Henry yo slap ting don kam hi bisa kali kadang lenti ke bagi deban kam stai siliang berbor tapat nila lihat tu kumir udang don ta tu teh dangwan jeka bam teh hak bakadu teh haban ya lek pai no steng lenti tang ba lek pai da kejing benyau da kejing benut teh sengau sosi sikadai ndai ning rapat le banek kum noru te jing sisa stang ban poi no ha ka jaka ka bangi dei ban lek ting ndai nim rapat banek kum no nomor ba ala rangi chukam la ka kam lang bai ka ni ka wa ka bahe ka niru ka poi sikajing sosi la ni ka poi sikajing ma te baha banginom le slur than te ni hab hi bani kendu ye ke bokum kini ki saw ru ha ka jingim jungi ru kum ju handrei ngamut ban ong ba ngin kan ram din no tang ba ni hab pat banda husiar banda pej ban wad da kiwe pat kilat kilenti ha ka bang ye kendu ye ke bokum kini ki saw ha ka jingim jungi mo jing sisa dei bakam don ka jingking kam don ai te handrei la dei bakadon ngidang lai ban kam tang ba ne nang te na neng rum don lapchu na po rum don lapchu na markani kam dei ke jika ke bangi ayat pajba te suku apa ni pi ya ke jing snubok jungi te kajai kum ne ro tang ba kamut ba ke jing snubok sisir ngin sa syukut ke jing snubok ke jing imru te ngin habi bane kundu bareka jing snubok bareka jing bahabok te hendrai ngin kermen hi ya ke bahamo porlok tim menimit ngapo seniu ya wi beseng bahe bah khang nanti kat bang rang ya ken tiu tau beseng de i kumba ulala ban ngut ye u khlung ye ha ka jing yu i dur ka junga ha ka ta jing posneu tin rei ha ba khadum ta sngi te ngai siam kum ne te imat ka don ka ta ka ai ka maya yura ka ba pen i lepa ya ka jing ya kedu jing ha lenti bad de na ka ta ka da imat na sa khang nanti kum nem ta sngi te la de ka ni sisa fi nang ni na neng rum lasyu lakut kan ni deh takut hajing sisa udon tai ding ban cross ta siliang tang ba ngati ketu tengah menut su hi lakhang ketu deh stang kan ni kalat ban lech ta siliang ndrei kan ni ru kala penduk lat no da kadau ba kala he pelat teh lasyu ban sukam klumaru te poi he ka badu lech hi poi ka badu lech poi ka badu belas ni kala syukut lo hi ish te kublai sibun ta kampai suka pani pi te kermen ba pin ya
biang ka yat ke yang bat ka pala ka singi jong phi kumba yang ong lem kiwe ru ngangai ke kumlai sibun tam ta